Kentat kari Russia ya ke jing persang ban ya sukno halor ka jing pak lek hartma u Vladimir Putin ya kari Ukraine. Namar ba unong yalam kari Russia kata Vladimir Putin ulah kentat ya baro ke jing persang ban ya kren ya suk ne ban penkuno shisnon ya katma haduk mentah Presiden kari Ukraine kata Volodymyr Zelensky unsalek ban ya kendo yakin nong yalam jong kari Europe ha Paris kabadai hapo jong kari France ban ya kren halor kilat jing yada nak mentah kari jong u bat hadin unsalek ban ya kenduru bat u Presiden jong kari Amerika kata u Donald Trump habakren hakilat pathai khobor ha China hadin ka jingelang jong ka Shanghai Cooperation Organization SCO bat ka jingyat pajba hakas ngi jingjob jong kari China u Putin uloong ba u Donald Trump u penun kam ya ka jing penbor hakaliang ka yok ka kot kum ka atiar ban penduk jat ya artli kiri kiba hetam hapo jong ka doba Asia ya ketika jingelang en penlong da menteri rang badu jong kari bilat kata usar Keir Starmer bat u Presiden ka Fran u Emmanuel Macron hapo ka Coalition of Willings haswa ketika jingelang kinong yalam jong ka Europe kilong bakilajan pendep ya ki jing pentikna ya ka jing sngan ya kari Ukraine kila penksan baki donkam ya ka jing pentikna ka bakkado na u Donald Trump syapang ka jing ai jong kari Amerika ya ka jing persa ya ka jing penkenria ya ki ha Ukraine kum sibenta jong ka jing pentikna ya ka jing yada na kaliang kari Russia kalak pentajur ya ka jing penpoi sipai bari hapo kari Ukraine kanong aitin jong ka tenat bari jong ka Russia ka Maria Zakharova kalaong bakim dei ki jingkular ya ka jingsngan jong ka Ukraine henrei ki dei ki jingkular ya ka jingma ya ka doba Europe u Putin uloong ba ukloy ban penbet ya baro ki kam jongi daka kam sipai haka jing bomdon ka jing Ukraine ban ya penbet iya katma henrei u Putin ulak kentat ya baro ki jingkot ban sange ya siat bat ban ya kluk markmat bat unong yalam kari Ukraine kata u Zelensky hakabasdang jong kani katayo kapor balabu da utrom kaba artiyo nak benta u Putin ba un jubab ya ki jing persang ban yasu kalayat wat hapreng ka jing keno jong utrom ba u Putin ula ailat haka jing yalang jong ka Alaska u Putin ula penhiar arsha ya ki jing dawa balas lemba bat ula nang penjur ya ki jing hertma ya kari Ukraine kabala penkiwin ya ki jaka trekam bat ki jaka trekam bari hakif bat syakiwe pat ki benda jong kari Ukraine haswa ka jingyalang Macron haka singi balang ulong baka Europe kala penkre ban ai jingkular ya ka jingsngan ya kari Ukraine ngilong ki balak kre ngi kinong Europe ban ai ya ki jingkular jingyada ya kari Ukraine ba en saya soy ya ka jingyete jingsuk labben rabyang utayu nong yalam jong kari France